Ka Cinchona Sport Club kan penlong ya ka lempung ngilek kai ball balatip kum ka Open to All Christmas Cup Knockout Football Tournament R1000 RPOR Hamadan NSCA Paham Sim Nongpo Riboy District. Ka khusnam sya ka kunhun ladu hagate ka lempung kan long silak tengka ka song pisa harangkat berka trofi berka kunhun ka bawan baar kan khori ka song pisa ka basan po hajar tengka harangkat berka trofi. Kin donru sagi weide ki khusnam kata shu best player, best goalkeeper, bat best scorer. Kumta ki bor penyai kate ka klom ki khot ki weri ki kunhun lani ki klub baper ban wan shim banta sya kate ka lempung ka ban sedang mentau benai naiwing R1000 RPOR. Ka bayrung kan long lai hajar tengka ka wei ka kunhun bat ka bay yelek kai lani ka game fees ha ka shisen yelek kai kan long shi hajar tengka. On sedang ban ai ki form nadu ka shitarik mentau benai naiwing bar ka tarik bakhadu ban pediang lani ban submit ki form kan long ha ka khat pra tarik naiwing R1000 RPOR. Na ka benta ki jingtip bakhambania phila ban phone ha kini ki number khandai line riu not line not nyo iwei khandai lani hau number riu not khandai iwei riu not nyo sau not.